Kane ka long ka jingïathuhkhana shaphang uwei u briew uba na nongkyndong, uba shem sohsat lanot ha ka jingim ka jong u. Bad ka kyrteng ka jong une u briew ka dei u Bah Taen. U Bah Taen u dei u briew u bym don jingnang jingstad. U dei u nongrep uba shisha, u briew uba tip briew tip Blei, bad u rangbah uba sngur ki jingmut ki jingpyrkhat. Haba u ïohsngew ba lah ban ïoh ram na ka sorkar bad na ki bank ban pynheh ïa ka rep ka riang, u la pyrkhat ban apply lem. Kumta, ha kawei ka step u la mih na la shnong ban wan sha sor kaba jngai kumba 100 kilometer ei ei, khnang ban ïoh jingtip ba kham bniah na ki office kiba ïadei bad kane ka kam. Ynda u la poi ha sor, u la leit wer ïa uwei u para shnong uba trei peon ha kawei ka office ban synran lem ïa u, namar ba u tngam bad ba um tip nangno ne kumno yn sdang ïa ka kam. Uta u para shnong te u la shai lak bha, namar u la shong sor mynta la 8 snem ei ei. Kumta, kine arngut ki la ïoh ïa ka kot apply na ka office ai ram. Bad uta u paralok jong u uba trei peon u la ong ha u Bah Taen, "Nga te ngam nang phi ban pyndap ïa kane ka kot, namar ba ki thoh da ka ktien phareng. Ïa, ngin ïa leit phah pyndap ha uwei u paralok jong nga uba la pass ïa ki BA. Tangba phin hap ai bam jingbam ïa u khyndiat khynsoit, namar kata ka ju long ka akor." Bad u la bteng biang, "Ha kine ki por mynta te phi Bah Taen, ba phin shu ong khublei shibun kam biang shuh." U Bah Taen u la kohnguh la ka khlieh bad ka jingsngewnguh artat ïa uta u paralok. "Katno yn ai bam jingbam ïa ita i paralok?" la kylli u Bah Taen. "Nga tharai 20 tyngka ka la biang phi," la ai jingmut u peon. Kumta ki la leit noh sha uta uba pass ïa ki BA. Ynda ki la dep pyndap ïa kata ka kot apply ram, uta uba pass ïa ki BA, namar ba u ïoh 20 tyngka, u la batai jemnud ha u Bah Taen ba donkam ban ïoh sa ïa ki certificate ba bun jait. U la jer kyrteng ïa ki bad u la ong artat, "Kam long kaba suk ban ïoh ïa kine ki certificate, hynrei nga don uwei u lok uba lah ban pynïoh ïa ki. Tangba phin hap ban ai bam jingbam ïa u khyndiat khynsoit, namar kata ka ju long ka akor. Ka shong ha phi katba phi sngewbit." Mar mar kumta hi la kynrup ktien u peon, "Ngi lei ngi shu shaniah ha phi babu, ïarap pynkitkhia lem ha phi se ïa kita ki kot ki sla, khnang ba ine i bapli in ïoh ban leit phai noh sha la shnong lashai mynstep." Nangta u la phai sha u Bah Taen bad u la ong, "Bha ban aiti ha ine i babu ba phin suk, shu ai noh ha i ïa ki pisa kiba donkam kynthup ïa ka bai lut sngi jong i de. In sa pynthep hi ma i ïa ka application ynda la biang kita ki kot ki sla. Hadien shi taïew pat phin sa leit wad jingtip biang na kato ka office kaba ai ïa kane ka kot." "Katno yn donkam tharai?" la kylli u Bah Taen. Wot wot uta uba pass ïa ka BA u la jubab, "Nga tharai ïa uta u briew te phin ai bam jingbam phi la kumno kumno 150 tyngka. Ïa nga te phin da ai tang 50 tyngka ruh ka la biang, tang ba ngan ïoh bai siew taxi." Wiang la pah ñiang kynjah ki shkor u Bah Taen. Hynrei yn leh kumno haba ka kam ka shah. Katba u bapli u dang sei ïa ki pisa, u peon u khap rngip la ki khmat ïa uta u babu, namar ka la boh te lok ka dohkha ka la boh. Hadien shi taïew u Bah Taen u la wan kiew sor biang ban leit kylli na kata ka office ai ram aïu ki la leh halor ka application jong u. La ïathuh ha u ba u nongtrei ba dei leh ïa kata ka kam u la shim shuti ar taïew. Kumta um pat lah ban leh ei ei mynta. Kumta u Bah Taen bapli u la hap ban tawiar biang sa 100 kilometer ban wan phai noh sha la shnong. Hadien 20 sngi u Bah Taen u la wan wad jingtip biang na kata ka office. Hynrei ki la ïathuh ha u ba uta u nongtrei u la pynjlan ïa ka shuti sa ar taïew. Slew la jew u rang wad ram, hynrei yn leh kumno keiñ haba ki kam ki ïaid kumta. Hadien lai taïew u Bah Taen u la ïakynduh ïa uta u nongtrei. Hynrei uta u briew u la jubab syndut, "Khie, sa wan pat hadien shi taïew, namar mynta nga dang bun kam palat." U Bah Taen u la mih ïam rim, hynrei ynda u la poi ha phyllaw ka office treikam, khlik ka jingsneng ki lok ka la wan sawa ha u. "Phi dei ban ai bam jingbam ïa u khyndiat khynsoit, namar kata ka dei ka akor." Kumta u la leit ïakynduh biang ïa uta u nongtrei bad ong, "Mama, sngewbha seh mama ban ïarap noh kham kloi ïa kato ka kam jong nga. Shim kine ki 30 tyngka, sa dih sha ma phi." Mar syn ïoh ïa ka 30 tyngka, ka khmat uta u mama ka pyrnai bad i jemnud kynsan. Bak la bak ka pher na kato ka khmat kaba u don shi minit mynshuwa. Nangta u la ong, "Wa, balei phi da bieit kumne? Khublei shibun kata. Khie, wat khuslai. Ngan sa pynkitkhia ma nga, sa wan mih lashai mynstep 10 baje." Hadien kata u la ïeng joit na shuki bad on ïa u Bah Taen haduh phyllaw. Ynda ki la ïakhlad, u Bah Taen u la sngew phuhmut phuhmat namar ki kam ki la sdang ban ïaid beit. Ka jabieng te Bah Taen ka la kham proh, hynrei ka pla jong phi pat ruh ka la nang kham synjor 30 tyngka. Donkam arngut ki sakhi na ka bynta kane ka kam jong phi, la ïathuh uta u mama ha u Bah Taen ha kata ka sngi kaba bud. Ki sakhi ki dei ban long ki briew kiba kham pawnam, bad nga tharai kan ïarap shibun lada phi ïoh da ki briew kiba kane ka office ka ithuh bha. U Bah Taen u la ong, "Nga u nongkyndong, ngan ïoh naei kein mama ïa kum kita ki briew?" Jubab stet u mama, "Nga ithuh ïa ki briew kiba kloi ban long ki sakhi, tangba phi hap ai bam jingbam ïa ki khyndiat khynsoit, namar kata ka ju long ka akor. Ne phi ong kumno?" U Bah Taen u la ïohsngew ïa kine ki kyntien la bun sien mynta. Kumta u la sei beit la i pla kynsit bad kylli, "Katno?" "100 tyngka marwei, arngut 200 tyngka," la ai jingkheiñ u mama. Hadien ar bnai la wan poi ha shnong u Bah Taen u officer inspector ba la phah da kata ka office airam ban leit jngoh ban thew ïa ka khyndew rep jong u. Uta u inspector u dei u briew uba dih mushi bha, khlem raiñ khlem rem, bad ka jaw seh u la ong ha u Bah Taen, "Ale ma me hangne. Me tip ka jingïoh jong me ïa ka ram kaba me pan, me tip ka shong eh ha ka report jong nga. Nga tang shu siat kti kumne ka la long kam. Lada me lah ban pynïohskei ïa nga kawei, nga kular ba men ïoh thik thik ïa ka ram, thik thik hapoh kine ki taïew ki ban sa wan. Balei me peit lyngngoh?" U Bah Taen u la sa ïong hi ngaiñ, hynrei wat la u pyrshang ban khroh ïa u kumno kumno ruh, uta u inspector muaid u dawa hi ba u dei ban ïoh da ka skei. Kumta u lok jong ngi u hap ban ïawer ïa u kynum ban leit ïathap skei. Bad hadien ki jingeh kiba bun ki la ïoh ban siat ïa kawei ka skei ha ka sngi kaba saw. Shawas la thap met kmen u inspector ïa u Bah Taen. "Ïa ka kam jong phi nga la tip ma nga, wat khuslai," u la pynkut bad u Bah Taen ruh shahe u la phuh samrkhie kmen. Da ka jingkhmih lynti ba mynta ka sien te la long kam, u Bah Taen u la mih la na shnong ban wan sha sor hadien lai taïew na ka jingwan u inspector. Phewse, ynda u la poi ha kata ka office, la ïathuh ha u ba ka sorkar ka la pynsangeh noh kynsan ïa ka jingai ram namar ki daw kiba bun. U Bah Taen u la kynñiuh da ka jingdom haba u ïohsngew ïa kata ka khubor. U la mih noh shabar bad ki ummat lung mynsiem ki tuid na ki khmat jong u. Hynrei aïu keiñ u rai tong un lah ban leh? U la pynlut kumba 1000 tyngka ban shang palat 1000 kilometer na ka bynta kane ka kam. Hynrei aïu keiñ u rai tong un lah ban leh haba ka pulom ei kumne? Ha ka step kaba bud, u para shnong ba trei peon u la leit on ïa u Bah Taen ha station. Ynda haba ka kali ka la sdang ban ïaid, u peon u la kaweh la ka kti bad u la pyrta, "Bah Taen, sa leit suk mo."